Ishpongut Kinoika School SSA Kibran Hakalama Meghalaya SSA School Association Menya ka step ka arhui terek kelalingkon Lasyong kelan mungol barra di kilamayong hakmat kayeng assembly barem hakandai lat men persya jor ka jingelam ka sarkar MDA hakaba ka klamsio dab yalai benai kitulab jong Kinoika SSA wala ka dei ka sikrau jong ka jilla Meghalaya ka balaraki ka jingdap san posnam ka jilla Kinoika kilara ada kalamayong hakanye ka singi Shushu kandan ka jingthang mamiti shibet janmit badon kumba ka arhajar sanspa sap wengut ngi ai kublei Meghalaya di ya baro ki nongsong snong jongga Meghalaya fai ke jongi kamtam hakani kasngi hakbangi la yo banraki ya ka jingdap sanpusnem papura jongga jella jongi kebaar kai kebala penlong yang i kinohika SSA banwan menta kasngi ban protes hakani kajaka kalong halor kanong rim kaba nakaliang jongga Meghalaya Democratic Alliance ni ka MDA government kam shemla ban pelai ya ketulop badang sateng jongi kumba live nai kata kadai jong benai Oktober November December arhajar arpway pila banza sulungo balengi jit khnang ya kani kasngi balengi jit ya kani kajaka hangne ngijit ya kani kasngi bat kani kajaka kani ka All Meghalaya Legislative Assembly Building namar ba deha kani kajaka kaba kinong mikmat kiba nakaliang jongi ngijit ya kita kin riu phongut representative ban mikmat syakador ba thawan jong kajala Meghalaya dia kani ka jakal ni hakani ka ying ka baki ki yasai namenta ka hok jong baro unong snong ka jala Meghalaya ti nakadaw ngijit khnang ya kani ka jaka bat kani ka sngi kalong kumban pen kemau pen kendit benriu ya kini kinong mikmat joni baro ba imat gila klet ya kawai ka mat ka bakong santam kabay day bat ka education kata kalong kinong hikai ban protes namenta ban yo ya ka jingsiu ya ka ka bangi ngi la dep tre tingi kwaro ba ka sarkar Meghalaya kan kren da basay yangi la ka kamram jongi kadai ban mi page sesurok na kapor ban protes ban yo ya ka tulop ne ka kamram jongi kalong bangin le school ban hikai yaki nong hikai pingim la ban len ni kwa ban pla pi kini jing sisa balada kalong hakani ka rukom ngi nakaliang jong kino hikai ngim la ban ai full concentration na kabanta ban ay ka jing hikai ka ba paka kena school jongi tingi so si ka bay day bat kani kabanta ti mano balong responsibility hang ni kadai ka sarkar jelahi ka ban shim ya ka jingit kli namar kadai maka ka bala torture ya kino hikai ya ka ba ngim la su ban batai bana ka por ngi hapan safar mdai tang mangi kita ki kan arhajar sanspa sa puengun kinohikai SSA kiba safar handrai baro kini ki members leki kit khot jongi kiba haying hasem jongi kia safar lang wat hadin ke bana kaliang jongka Ministry of Education Department of School Education and Literacy Government of India kala de pelai ya ka bha pisa hakabai dei bat kajela Meghalaya kumban su penken mau hang ni nakaliang jong ka central government haka khandai trik jong nai do November arhajar arpway kala pelai ya ka song pisa ka ba san po khandai crore lai po saw lak khandai po arhajar ka badai ka benta jong ka first installment saka jela Meghalaya nakbanta ban siu tulop yakino hikai SSA hapo Meghalaya lo nang ta kala pelai shu ya ka song pisa ka ba new po lai crore saw po wei lak khandai hajar haka arpo atrik jong ubenai December arhajar arpway shushu kala pelai ya ka kasong pisa ka bala pelai nakaliang jong ka sarkar India hadu ka khat sautrik jong ubenai January arhajar arpwar kala kot shadu ka arspa laikrur arlak arpo arhajar ka ba kentup ro ya ka bha pisa ka badai ban siu ya ketulop jong kinong hikai SSA yakni kai baro ngilalap lang ba ka RTI ka bangila file Siapa Ministry of Education Government of India haka Southrik jong upenai January arhajar arpawar. Tika ay kabangi kwa nakaliang jong ika jong noi ka SSA ban pa ya kubor ka ba sai sa government ba
tosi government ngeu bahas pensyai haba kani ka song pisa kala apoi kumne shanu kila pendon kam ya kani kapisa balai bakimla ban siudep ya katulop jongi hadu ubnai Desember arajar apoi pi kani kam de isu ka sin ka banong kong ka bangi ngi kino hika SSA ngi mi syasurak ban protes nakapor syakapor kani ka ngini nakalian jongi ngi hap bangi celebrate ya ka jingdap saupos nem jok ka jela jongi sengau bahasi ban pai kemar ru cak education kamtam yang i kino hika SSA ki bala syakri menta melapalat ya ka arpeu arpu asnem ini kalau ka jing kerpat berka message ke bana kalian jongi ngi pa syak sorkar jela